lem. Ki dur ki paidbah ki ïa mih na lum na them. Sa tharai ki kylla ki leit don ïa u Jisu. Jaiñkup ki ïa siang ha lynti ba ïaid. Ka jingpule na kitab jong u Isaïah, ka lynnong ba 50, ka dkhot 4 haduh 7. U Trai U Blei u la ai ha nga ïa u thylliej nonghikai, khnang ba ngan dup nang ban shan da ka ktien ïa u bathait. Man la ka step u kyrsiew u pynkyndit ïa ki shkor jong nga ban sngap kum kito kiba shah hikai. U Trai U Blei u la plie ïa ki shkor jong nga. Ngam shym pyneh, ngam shym phai da dien. Nga la pyrshah da ki ingdong ïa kiba shoh ïa nga, bad da ki ngap ïa kito kiba phut ïa u ñiuh tmoh jong nga. Ngam shym tap ïa la ka khmat na ka jinglehrain bad na ka jingbynthiw. Naba U Trai U Blei u ïarap ïa nga. Ngam shym shah ïong, kumta nga la pyneh ïa la ka khmat kum u mawshamok, bad nga tip ba ngam shym lehraiñ. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 22. Ko Blei jong nga, ko Blei jong nga, balei me la ïehnoh ïa nga? Baroh kiba ïohi ïa nga ki ïarkhih beiñ ïa nga, ki pynran la ki rmiang shyntur, bad ki kyrngah la ki khlieh. U la shaniah lut ha U Trai, i un pynim ïa u, i un pyllait ïa u, namar u ïeit ïa u. Ko Blei jong nga, ko Blei jong nga, balei me la ïehnoh ïa nga? Namar ki ksew ki la ker sawdong ïa nga. Ka kynhun ki riewdakait ka khang kdong ïa nga. Ki sam ki thliew ha ki kti jong nga bad ha ki kjat jong nga. Nga lah ban ïew ïa ki shyieng jong nga baroh. Ko Blei jong nga, ko Blei jong nga, balei me la ïehnoh ïa nga? Ki ïa bynta ïa ki jaiñphong jong nga para ma ki, ki ïa khalai noh sip ïa ka jaiñkup jong nga. Hynrei ma me ko Trai, wat sah sha jngai. Ko jingkhlaiñ jong nga, pynkloi ban wan ïarap ïa nga. Ko Blei jong nga, ko Blei jong nga, balei me la ïehnoh ïa nga? Ngan pynbna ïa ka kyrteng jong me ha ki hynmen para jong nga. Ngan ïaroh ïa me hapdeng ka dorbar bah. Phi kiba tieng burom ïa U Trai, to ïaroh ïa u. Baroh ki khun ki ksiew Jakob, to pyndon burom ïa u. To burom ïa u, phi baroh ki khun ki ksiew u Israel. Ko Blei jong nga, ko Blei jong nga, balei me la ïehnoh ïa nga? Ka jingpule na ka shithi sha ki Philippi, ka lynnong kaba 2, ka dkhot ba 6 haduh ba 11. La u don ka jinglong Blei, um shym da angnud than eh ban pyni ba u ïaryngkat bad U Blei. Pynban u la pynsuda ïa lade da kaba shim ïa ka jinglong mraw ba la kha ha ka dur briew. U la paw kum u briew, bad kumta u la pynrit ïa lade da kaba kohnguh haduh ka jingïap, ka jingïap halor ka diengphna keiñ. Na kane ka daw U Blei u la kyntiew ïa u, bad u la ai ha u ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh. Kumta ha ka kyrteng U Jisu ka khohsiew baroh kan dem khrup, ka jong kiba ha bneng, ka jong kiba ha ka khyndew, bad ka jong kiba hapoh ka khyndew. Bad man u thylliej un phla na ka bynta ka burom U Blei U Kpa, ba U Jisu Khrist u long U Kynrad. Ka ktien jong U Trai.